Ban pynthikna ba ka jingleh niam Durga Puja kan long kaba ïaid beit ïaid ryntih, ka tnat pulit ha Shillong ka la pynkhreh ïa ka jingai pahara kaba biang. U SP ka East Khasi Hills, i Bah Sylvester Nongtnger, i la ong ba la phiah ïa ka Shillong ha ki 11 bynta bad kin don ruh ïa san tylli ki Quick Response Team jong ka CRPF ki ban mih lada don kano kano ka jingjia. U la ong ruh ba yn sa buh ruh ïa ki pulit ha ki jaka ba la pynkhreh ban leh niam puja. We have made a plan, and also we have deployed from today. So in the Shillong city, we have divided into 11 sector, and all these 11 sector will be supervised by the gazetted officers, that is DYSP and additional SP. So in these 11 sectors, we have deployed at least 31 gazetted officers. They have held a meeting with the puja in charge and so on to ensure that the puja should go on peaceful and smooth in the East Khasi Hills, especially in the Shillong city.